Kublai shibu ni pigi perlok barok ki balatiet ya kini ki shortcut sen but kumjuru ya kitu ki perlok ki ban satiet. Lada ngapai syakui kaliang pat ngas ngau ban pan map na pigi perlok barok da kaba pinnum ngau ayai. Namar banga klemla ban pelaj ya kini ke video hakapur kababiang namar ki jingbon kam. Nganget baki babuan ki balatiet ya kini ki sen. Bun ba ki balayo dok habha. Don ru ki ba yo tang kandiat, don pat ki ba klem yo ru, ngashungech bakal longgum ta. Hakani ke video ngan pen I detail bin pa bin, kumno pin kle, bat kumno pin penun kam, yakini ki shortcut set. Lada day yaka super full set, lani ka premium full set. Karukom kle kanum don jingiper. Kani gadai ka super full set. Pejang tu ngiyo arpoket ki powder bat arteli kisen. Ki powder gidai u shortcut powder, shortcut ping attack, nangta ki liquid gidai. U shortcut super bat shortcut shred. Pej bahaya kani ke video. Kenang ba pintip bat penti kena yelede biya ka jingkwai jong pi hang ning idon usupa nangta red nangta shortcut ping attack nangta shortcut powder. Kini saujaj ki penlong ya kasi set. Bat ka jingsma ubi ka ba saujaj. Kanwan ralang hakaju kasong. Hakaju kabul ya ka jingsma. Bat ngiyong ka shortcut super full set. Mentang ini pai nengkong. Hau ni shortcut ping attack. Uni do jingbam. Bat ngila benong bau di main. Hakabaya de baga jingkwai. Uni di powder, uni di red, uni di super. Okey tongin ya page menta. Uni di ping attack. Uni udon la ka jong ka jingsma ka ba ubi ba. Bad la da pin kle dauni. Lani dauni. What I ba ka jingsma jong ki te ki sen liquid kin penjano ya ka jingsma jong new sen powder. Namar kini baro lightly. Ki ban sa kle lang haju ki don la ka jong ka jing ubi. Kita ki artli ki shortcut liquid. Ki don la ka jong ka jing sma but kim day ban penja ya ka jing sma jong une uping attack. Namar la da pil aibun kita ka pen spoil lo ya ka jing sma but ka pen long ya ki doka banum da chu pek mentangan sedang kum do ban kle. Tonga syukap daga kansi ban ngan te aibul. Hadin ba pila dap te. Piron kamban te biang sebak. Nang baka te ka jing ubi jong ute. U powder kanom ja. Henry la rapi pelaj no kumtu renghang. Ka jing sma ubi la ni kasen nau te kan saja no. Ka jing te ya ka jing bun jing kendiat kat kum ka jing don kam jong pi. Tenre maria dap te pide ban sma. Ka ka jing sma jong uni. Shortcut ping attack. Kenang ba hadin ba pila dap kle bat ai ya kita ki sen artli haneng. Pin sma biang bat pin sutu. Ba ka jing sma jong uni shortcut ping attack. Kanom ja hakite ki sen baro artli. Henry da ka ba kle lang ya kita ki arjat ki sen haneng ubasau. Bat ubajengam. Kenang pen iubang pen iubi shushu yau ni ujingbam balatep kumuping atak. Henry la da pikum aibun da kita yaneng ka jing sma la ni ka jing ubi jong ni powder kan jano hangta ka jing kle jong pi kala flop. Henry ba pinla ban sutu ya ka jing sma la ni ka jing ubi jong ni ujingbam umban se bat lakiar unong kwai haban sma shoy ledi.
Baik lada ka jingbam pin ai tangkat ni. Pin te ya kini kisan lada day urat lani day super. Pide ban te tangkat ban biang pej bha ka ni video bat pej sani bha sin lai sin khnang ban pinnom bakla. Uniu super lada katte ka jingbun jong te ujingbam pinnom ai palat yakalai bat saudrop. Hang ni namar ngam trek ban spray kumta ngasu penjau. Ha ini ipoda daga basu lau ya kajing tap. Pejang tu Henry namar bang ngasu te pejang tu. Ladangi syute kum tu umlak ban antat. Wat ketung airu sapet sibet yolese kalabun. Tau mlelei. Bat lada ka jingkle jonga kambiang mensi ngahap ban ai biang upodar jibam. Uni udai ubasau pej hang ni ngan ai shu drop nang tu pej. Nga shu drop tang ar drop. Tang ar drop hang tu pej. Mentangan kle. Pej view ngan kle ngating pi tajap. Daladap kle persang ban sma. Shuai lede. Oh, kajing semakam da balans bah. Lakum ai bun wat tangkat tu nga ai ru. Super ulakum ai bun. Kum ta habak pilakum ai bun. Pi haban ai biang dau poda. Lala sma arsi lesin. Henry kani kajing kle jonga. Kala flop namar belai lakum ai bun. Da kita kisen liquid. Kumta ngahap ai biang daw ni podar sa isin khnang ban ya balance. Lani khnang baka jingsma. Kanlong kababiang. Mentang ladap kle. Bat ngan persang ban sema sa isin. Hatu kalabiang niam. Menta hamar babiang. Bat ladapin kuai kambut. Suyak. Kung tenan laban dukut laban laban yo namar belai kajing kle kala long paka kani kajing kle kala long ka paka ngan pen kan mau biang bisa isin ba pek uni pin su penjau tu sim do tu bat penjau kum tu nai the namar ba phim laban antat ngam le ngai su the ngai su online drop henry ngalapoi chaki nyo pra drop kata gadau kapen long ya ka jingkle ka babaklano te menta wat yuniri pilau don tu I pipe na po sim do tu su penjau do tu kumta la da pin penun kam ya kini kis full set ka jinglut kesan ka duna kite kisan kila benne ipi wat hadu sis namru lada penun kam de ka full set namar long kum penjau la ni kle atamoi da hang ne su ai tok tok. Timenta habang ngaladep kle kum ni ngadon kamban ai saka namar ngaladep tes haka kemut lajong bau ni jingbam la biang bha kar kom kle mentangan ai ka kar ko mai ka bha ba phin ai khendiat ban ya ka phin ai shin ai sibun namar lada kumbun tan ka phil hab ai biang jingbam hang tu hang ta la klumar biang ka jingkle ka bha ba phin ai tok tok tangkat ban biang pek menta katu kani lada pin sma katnu ka jing sma bang ka jing sma thiang jong uni ushor catch sen full set lada katu utei udai ban ai tang kumba saudrop uni tang kumba shidrop bat uni lalong ujing kle ubalapaka na kapenta ban sakwai no hapo wa lani hapo pung lada dei kawa lani dei kapung kadai bubundok ha hapo sang smato watam pinang tur ngai babila stu ya kajing smabang lada pi penle jinggut bahajpang kajing kle na bentau jingbam kalabiang mentangan sim sauni shortcut powder uni shortcut powder udi shabi jong kajing kwai yakini ki shortcut set namar honey powder kidon ki kenjasen ki balong green bat balong pink mentangin kwai do shortcut pink ru kaya habu tei ladengi kwai do shortcut green attack ru kaya hab
lada pi kwai atashana kwai moidar uni ude jaj sen uba klaim bha ban phawan lane ban penbi jekidoka mentangan khap yu ni hadin bangadap khap bangadap the ngadon kam ban te biang sebak khnang baga jingsma lani ka jingubi jongni usen uba subang bha unnom jano to mentangan the haini bul pej bha khnang ba phinnom bakla to pej bhang tu tem tangala the kum bakat tu kani ngala pen kre nam tan khwai bro singi ngala sma ka jing sma ka ba yu thiang hisha to ngan shumi lai kum tu ndiat to pej hang ni ngan pen tikna biang pisisin hang ni ki don kisen ki ba jerngam bat ki ba ping lada pin pej bha baro uni ubastem unjano maria penha pa light no tang tiu sen bajerngam bat baping ken shan slam ho kumta ka do kha kan lap ye kitei bat kan sabam yaute ujing bam baladap khle ma phi to pej menta bat ho ni pin shu ai tang kumba way ar lai tang lai drop but so drop pin ai down new shortcut rep how ni shortcut powder klep ha jai nang ta pin ai ru bat ka khandiat khnang ba kin yam milai bha utei usen basau bat kum juru uni usen bestem khle hadin bapil dab ai ru bat ka nang ta pin sa khle bha jai kum tu te haba biang sebak nagam tajong pi ban kwai mendala ready janai nagam taban kwai urong ping hau kwai urong stem ban sop yo jing bom kwai lada kum te pin klemar tatien kido kinda jepi bat klemar tien pin nom brochu da pin smai yo te la yo ni las nge hun jrut lada pitiet de ka premium full set pat baro artli kisan pin penjau hau ni jingbam rong ping bat hau poder bas tempat pin ai bag tang do kabamut bakar kom khle kar kom thau kanam don jingaper kan long hikum ju parlok lada phikwa ban thiet yakini kisan ngidan ke super full set ngidan ke premium full set ngidan ke super set ngidan ru ke premium set kador jongkini pilaban page ke description ha kechat jongkini ke video lada pin thiet siul ba ka pisa de Google Pay ho number pharphalai nyon riu like and die screenshot ye ka payment jongpi pa changi ka screenshot jongpi ka karteng bat ka address WhatsApp number jongi khandai not khandai private sau arpra but ngin sapen poi shepi tang ha po shi tayo bantip company pule bhai ka description hakajat jong ni ka video khnang ba pin yo ya bar khot kidor jong kini ki jaj sen khublei shibun parlok ye phi baro khublei sa shisen pat ngin saya shempat shortcut sen